have seen that some groups have met with the Chief Minister in last 2 weeks, wherein the Chief Minister has given assurance that Kaseng Nyotrap Youth Council kan penlong ya kejingyat paiba hakish poturik unai wing Arhajar Arpuar bandawa pelatno ya kebaibam jongki samla puli kejela. Kini kejingyat paiba kan sedang namadan Yoringham sya additional secretariat hakapor shipau baje min stamp. Unong yalam ke HYC uba enlang sawian uloong bawatla ke Deputy Commissioner kampat ay ke jingbit Henry Kaseng kan yad bed syakmat. in last 2 weeks, wherein the Chief Minister has given assurance kejingwan kejungi menta kejamiat hangni apo Shillong Press Club kalong ban in slow limba kini ki lat pothai khbor shaboro ki samla puli jong kini kejela ki bala ot lanam ya ka jingsa kot kata ka scholarship ka ba kum hikna puli hi jong kejela boro ko wai kila thrang ba kila ngut ban kinyo no ya kata ka scholarship ka bre ka ba bakarpang ka jongki o ngi na kaliang jong kaseng kumbang ngi lejep kumbang ngi la limba kila pothai khbor ba kata ka deadline ya ka ba ka education sal jok HYC harangkat bat kisah mala puli ya ka bangi lalet benbu ya ka berendam kalau kutno menta kasni bat hadu menta mene ni ne nakliang jong ka HYC bat kumjuru ka kunhun jok kisah mala puli ka balai dan rangkat bangi ngimsim lai ya nunu tau so jong ka jingjop ha ka dai bat kene ka jingdawa men pelat nyok mador ya kata ka scholarship jong kisah mala puli jong ne ka jelam khlia ka badai jong snam Arhajar Arpuai bat Arhajar Arpuar de day halor kene ka nongrem bat halor kene ka benta ni nakliang jongi kinong elam jong HYC harangkat bat kinong elam jong ki samla pulih ki bayadan benta bat kaseng niki college prepare ki ba konthop nadu nadihu naka Shillong Law College naka IFI University naka USTM kabadan hangki apo Khanapara nata naka Snapsing College napo Riboy College bat kiwi ki jaka pulih ki ba nginumla banjar kurtang ne ilashim ya kawai karai bat kata kerai kelong ba in pelong ya kata kejingi ya paiba ini kata ke peaceful protest march kaban sedang lasai kasi nanti napo madan Yoringham fair brigade sapo additional secretariat kum kadap ban peni ya kata kejing bitar jongi kum kisamla pule halor ne kejing menti bat halor kata kejing bumdong serius jong kene kasokar MDA hapo kejing lam jong ke NPP bat kamtam ya nakaliang kasokar kamsim kya ban pelai kita ki scholarship kepada ke bahak kerpang ju samla pule kan bu jingi shika daya khamta mi ki samla ki buan ki longyeng ki baduna kayo ko kat namar da ka ipat an kersan namar boros kata ngi ki samla pule ni snow ba lengba kan ke scholarship lese kala ban kersan ngi at least 50% ada kam dai 100% rei kane ke jingi ai menti jong ka sokar na ka snam sha ka snam kala pi kan rem bangin ban se bangin penino ya kakam namar ngi i bakane ka sokar ada ngi syukran pat ngi ya tang la kalinti ka bajajai ai bakam shimla kin snap dan kam shimla snap ikita ki jingwot ki jingnam re de tang de tat lada ngi ki samla pule gi mi shkhmat lada ki paiba ki mi shkhmat banyat ikita ki rally ban organize kita ki agitation ngi bakane ka sokar ka skap hare lada kamdan kanu ka direct action hapo surat kane ka sokari kamkhan bat kam snap hiru ya kinu ki jingdawa dan kalian kesang ngila kwaruban pensai ba ngila bu ya ka permission na kamta kata ka peaceful rally march la sai kesni hapo DC office rengi pat shimil la yo ya kanu ka confirmation handrai ngila raipat harangkat bat ka jing shim kit clear bat ki samla pulih na ki college baper bangila ra ber betang bet ya kata jing ya pai ba namar ba rengi yo la rengi myo ya kata ka permission rengi na kaliang kesang ngila pendet ba la sai kesni hakapor shibaje no phaisni kandan ka jingelum pai ba ka bajajai hangte po madan Yoringham fair brigade balada banang tepat ni sedang ban march da ka lenti ka bajajai klam kinu ki jinghuri hura namar ba kani kadai ka issue jong samla pule ngimkwa ba kani ka issue kan kelano sakawai pat ka benta pat ni kularo ba ki samla ki bawan hangne kilong ki samla ki kinya de kelenti ka bajajai but ni na kaliang kasangru ngin bu ki volunteers ki ban pat ya ka bahak kamiat hakane ka jingi ya pat ba khlang ba kane ka jingdawa bat ka jingang do jong ki samla pule la saksni kalong ka ba job bat ka ba seso pi itep ba kadan kataka 144 CRPC enforce at present ma hare ni pat ngimsim la yad
illegally. Nilayat da kata ka procedure kata ban apply ke permission. Kamdan kanu ka condition haka constitution jukari India ka ban la dong ba unrestrained no yang ni banyak kata ka protest march. Nomor ba ka protest march ke jungi kalau mengin express ya kata ka opinion ke jungi halor kani ka jung sakot jung ka scholarship. Kamdai bangi organize kata ka protest march ban create ya kanu ka law and order.